Ki para bangit biit baro sa jisin ha kene kapor ngayang ban pdiang sngewbha Iaphi iwe sya kene ka online worship service ngimla klam da aingu yu Blei ubalan ringkat bat ngi lingba jong kene ka tayo baro tayo bat ubala penla bat ngi sa jisin bangin yo ya kene kapor ha ka bangin yo ban ya syakri lang ya Blei ki para bangit biit bat ki parlok baro kene ka sandi ka bakerpang ha ka bakum ka KGP assembly ngirakhi ya ka hospital sande ka sngi ka bakerpang ha ka bangikan mau kerpang ya ki hospital ki jongi ngimla klem da aingu yo Blei hakum kani ka por na ka menta ka Dr. H. Gordon Robert Hospital bat kum juru ka Dr. Norman Dundle Hospital ki artli ki hospital ki ba la syakri ya kani ka judge ben riu ki jongi ho ni aingu ru yo Blei nam ta ki wei ru ki hospital ki ba ai ya ka ju ka kam jong ka jingpen khia sya kani ka ri ba ka judge ben riu ka jongi ha kani ka por ngimla klem da aingu yo Blei ha bangi phaidin ban yo I ya ka jingelam ka jong yo Blei kerpang na ka menta kini ki artli ki hospital kham tam e na ka menta ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ha ka ba kani ka snem ka long ka snem ka ba khandai po khandai bat la shem snem ngin sayo ban rakhi ya ka jingdap shispa snem ka jongka ka burom ka jingu ka long yo Blei u balaya lam bat u baladon ringkat bat ka ministry jong ka jingpen khia lingba jong kini ki hospital par hoat khamtam hakum kani ka por ka bangi ya kendu ya kani ka jing e ha ka bangi ya kendu ya kani ka klam bat nganget ba ka jing rakhi yang jongi ya kani ka hospital sandi ka long ru ha ka rukom ka ba kham kerpang ha ka bangin dabu ka jing doi ka bekerpang na ka benta kini ki hospital ki jongi bat ngis ngongu shibun e ya Blei ru na ka benta jong kani ka por ha ka bangi yo ya I pastor RM Kharshandi way na ki pastor I batrei ha ka Robert Hospital iban sa sam ya ka ktin ka jong Blei hapdeng jongi lingba jong kani ka jing syakri nganget in sayo ru ban batay ban ya thu yangi ya ka jing syakri jong kini ki hospital para bangit bi baro alingin ya syakri lang yo Blei da ka mensim jong ka jing nget ka bastem bo Blei un penmat hangi ya ka jing don ringkat ka jong u Syabangin niya cakmat tungin niya pendem haka jing duay. Blei buk pa jing yung bahap neng sa jisin ko try ngiwan pendem hakis lakisat ki bakut ki bakantang ki jong me. Nga IT lade nga IT ya kani ka jing syakri nga IT ya kinang ya simenta baro kiban pendep ya ka jong ka benta hakani ka jing syakri try pendan kam ya ki na ka benta ka burom ka jong me try jis bi sa jisin shimti ya kani ka jing syakri jongi nadu ka basdang hadu bakut bat tu da map igi pop kilat berok ki mesham ha ka jingem ka jongi nawa kini ngipan mingidem karteng tribe unang penem jongi Jesus Christ amen para bangin ngin beteng ya ka jing syakri ka jongi ha kini kapor da ka bangin nya ruai lang ya ka jing ruai ka ba saus pa lai pusau ali phi bakus lai jing tengen bom la shem wan shakhet jing isn a tungu tu dem plit dok nut belamong ya thu la jot la rem om don kuslai perthei ba beneng kamla tembat hadin jong kani ka jing ruai ngan sakerpat yi Dr. Miss V merbo in sai lamingi ha ka bapuli ka tin ka jong Blei bat ban bu ru ka jing ruai bat hadin jong I ngin sa ya ngap ru ya ka wei ka jing ruai ka bekerpang na I Miss Medicare Kharkhu Alepi bakus lai jing dengan bom lashem wan syaket jing islay tungu tudem pledonun lamong ya tula jolarem om don kuslai perthai bab neng kam latem jing shayu bayai wer jing men yurai dong jing kermen bom ladam ya ubapai hang ne
not it dan kus lai perthai bab neng kam serpai hang de don nong pen im bed hang de pen shem ki basur gitoy naket gabneng wan shajing kawain wan dashan yaskem dan kuslai perthai babneng kam lawe Shaban duai ngan pulie kattu kan neki benta negaktien ke jong Blei. Sam ke basispa saphuai. Atrai ngala khot kerpat yeme tu wan kloi shanga. Tu shashkor ye ke jing sawa jonga habanga khot kerpat yeme. Isya saupho u ai ke bor hakibas ngolwai. Bad hau bom dan bor upen roi ke bor. Jeremiah lai pho nabanga ai pat ke jingkot ke jingkhia hame ngan penkhia yeme na ki jingmong jong me ong utrai namar ki la khot yeme ubala kentaj no ki ong kalong ka seon ka bom don bawat shu proverb kwasau ku khon tu shashkor yek tien jonga tu pendem mi la ka skor ha ka jing ong jonga wat ai bakin lek no nakmat jong me tu sumari ki hapdeng ke donut namar ki long ke jing em ya kita ki basyam ki bat ke jing khia ya ke do jong ki baro ke donut ke bakmen ke long ke dawai ke babha henre ke men sem ke balwet ke penter khong yi sieng Matius kulnong bakat sao haba ujisuru lamino ula yoi yo upat ba babon bat ulas ngosen ayaki bat ula penkhia yaki bapang jongki Markus ulo ong tiehka kukhon ka jinget jongpha kala penkhia yapha tu khilet tak besuk bat tu long kepala khia haki jingpang jongpha ujakap kenong pesan don uno ubasya shitom padeng jongpi tu on duai Don unu ubas ngokmen to ai un yero. Don unu bapang padeng jongpi to un the khot. Yakitemen besan jong ke balang. Bat to kinduai na kebenta jong u. Habakilapan sle u dak nyang haga kerteng utrai. Filipi nong besau te u Blei jonga. Un pendap ya ke jing kedu jong pi kat bakum kata ke jing kan reis pa jong u ha ke buram ha ukris jisu u Blei un Kyrkhu ya ke jing pulih bat ya ke jing shashkor na ka tien ke jing u ngin ya pendam ha ke jing duai tu ngin ya duai ku Blei ku pa jong i ubah neng ku kenran babha ku Blei badan bor ni wan ha ke ni ko por no phai sngi ha ke ni ka sngi ban ai ngoe yami ko pa ba menong Blei ba krau Blei ba dablut iki jaka bro bat Blei ba yo i yangi kum ne kum bangilong ko Blei ko pa jongi ba ka beneng ka long ka khet ka jongmi bat ka khndo ka long ka jaka yo ka jat ka jongmi kenrat ba ka jing ba ha ka jing krau ka jongmi ba kat kata ni ai ngoe yami kenrat ba mi e yangi hadu kata bat ha ni ka por medang ri medang pen im medang pen kot medang pen khia i hadu kan ka khle mat ba bunta bangila kum ne ban ye syam ba kan ka por ha kan ka sngi ba kan tang ga jong mi ko pa ban manis e mi bat pan ngap ki khubor jong ka tien ka jong mi ko kan rat ba ngadwai mi ha kan ka por wa hap deng ki jing ba ha ji snei jong mi ba bon sertap kat kita
Handai kenrat ba ngi long ki breu ki badap da jing tlat ngi long ki breu ki badap da jing duna bat bon sien ngi pen ngosi yemi ko pa we snei ngadwai yemi man sngewbha ban ma bik ta ki lat ki jungi baro weng kenrat ba ya kenu ko pen thot yangi bangin yok syam ya ka khmat ke jong mi pen khod yangi kenrat ba kumta bahan ni ko por habangan khot kerpat ke kerteng ke jong me kenat ba hak ni ko por jong ke jing ya manis jong ya ni ko por men ngap ya ke jing duai ke jong men nam tho kenat ba ya ka lat ya ka let ya kerengkang ya ka palat ke jong ko pawe ko Blei budan bor ka assembly ke jong kelebuk ya ke ni ka sngi ko repang bangin khot kerpat bangin duai kerpat ya nak mentaki hospital ke jongi kini artli ki hospital kan rat ba hajayau bar hajawai ya ki bala seng yaki haka kerteng ke em bar ke badan bor ke jongbe la seng yaki ni ki artli ki hospital kan rat ba bakin ai ke jing syakri bakin ai ke jing irap ya kita baro ki ba pang ki ba stom ki ba syam yaki jing haka jing em jongki kan rat ba ke kam jong ke jing pen khia ke long ke kam ke ba me ku kan rat ba ko jisu ba kordor ba me ban me la le ban me la peni hangi nadu ki por ba medang ya hakni ke sla khando bat kom ta ko kan rat ba hakni ke sngi hakni ke jan met ngabu ki jing doi hak mat ki jong me ko pa long kam mon ke jong me ko kan rat ba ba men dan lem rangkat bat kini ki hospital bro artli nadu ki nong pen ya ki de khot jong ke management committee ko pa we dan lem rangkat bat ki iwe ai haki ko kenrat ba ya kemensiem jong ke jing ya ke kam ya kemensiem jong ke jing sngo senai ki para brio kum ta bakila ban perkhat kum no bakine ki hospital ke nang ya chakmat nak wai ka sngi nak wai ka por hak ban pen bha ya kurkom sumar hak ban pen bha ya kurkom syakri ya ki para brio baro ki be syam ya ki jing ki be syam ya ki jing pang ji stom habaki ban wat ya ki jing sitom ya ki jing rap nak ki hospital kenrat bha ai ki ke jing start ai ki ke jing syam pang bakin yo ya ki jing don kam jong ki hospital bar arli bat bakin la ban persyang kenrat bha bakin pendap bakin pen biang ya jidan kam kum ta baki por jong ke jing start ke kum ke ne ke protei ke menta kenar ba kini ki hospital jungi ber artli makiro kin long kin yarangkat dor barki wei pat ki hospital hak bakin la ban pen biang ban pen bet ya jidan kam jong ki baro bakin la ban yem ban ye kendo ban pendap pen biang ya ke jing don kam ki jong ke jing sumar kat kum ki lat ki silenti ki bedan hakini ki por ki menta hoi kenra ba ngadwai ru na kamenta ki nong tray ki badan hakini ki hospital baro artli nado ki doctors ki nurses but ki bon ba ki nong tray ki batray ki wei ki kam ki bon ba hakini ki hospital ko pa we snei long kam mon ko jong mi ban pendap hakimen sem haki donut haki jing mut haki jing perkhat jong kini ki nong tray hakini ki hospital baro artli kenar ba da kemen sem jong ke jing ka kam da kemen sem jong ke jing syakri ki para brio bat baki bakin le kenapa ya rap iki bakin kan mau baki le iki nak benta ke buram ke jongmi hoi kenapa la seng iki ni hospital haga kerteng ke em ke badan bor ke jongmi ya rap baki nong tray jong hospital kenapa kin kan mau ya kata bat bakin le iki kin le da ke jing ke kam ki le da ke jing lagi para brio hoi kenapa long gamon ke jongmi ba barok ki berung hakini hospital ban wat ya jing yarap nak menta ki jing hitom juki kin yo snow ya ka presence ke jong me ba ka don ha to ka hospital kin yo mat ya jing dan leberkat ki jong me kin snow ya jing ya ki jong me kana ba ha ki kamra bro ki badan ha ki hospital ha baro ki benta jong hospital ai ba ki brio baro ki batia pang kin yo snow ya ka buram ke jong me kin yo snow ya jing dan ke jong me bat kendat ba ai ba ki wei ki brio ai ba ki wei ki jaka sumar ki badan ha ki ri ki jongi kin yo ya ka jing ting shan jong ki artli ki hospital ki jong me ko kendar ba but ai bakin ne ki longum kita ki klor hagine ka ri ki jongi bakin long ki nuksa ki wei pat ki ban bot
Oh, kenrat ba, habang idway nam taki ni ki hospital jungi beratli, ni dway ru kenrat ba. Nak mentaki way pat ki jaka sumar, ki badan hak state ke jungi, ki badan hak re India, bat ki badan hak leng setlak ke pertai. Kam tam hak ni ki por kenrat ba, bang idan apa dak ni ke jingele ke bakrau, yo ni COVID-19, ko kenrat ba, long ke mon ke jong me, baka presence ke jong me kenrat ba, kan don lut hak jaka sumar baro, namar kenrat ba, me e lut e ki breu baro, mem sngewbha ba ki breu jong me kenrat ba. Lara kidan hangno kin mat ikijing bang kijing hitam me kloi ban kneri ki kti ki jong me ban penkia ki bat kumta kanar ba ngada dwai ngada kerpa de me nam taki hospital baro nam taki doctors nam taki nongtre nam taki frontliners baro kat ki badan kanar ba ai ba kijing don ki jong me kan yaram ki kan betin lenti ki ni ki ya baro kanar ba kumta bikin la ban ya ban tre ban kta ban ya ban yang bat ban le ki e baro nak kumta ka kerteng ka im mar badan bor ki jong me jisu bi ho ya ki por ki bukum ki ni dwai nam taki tu baro ki batia ki hospital hakini ka klip mat kan ba kidang don shibo on let's say kidan apa dang ke jingele nam da ka jing em ko jongki kenrat ba ni IT kita baro ki santi kidan bor ki jong me men sngo ba ban serpot ban serpai ki ai ki kenrat ba ke jing suk ke jing san haba ki thia apa dang ke jing pang juki weng lao kenrat ba ye ke jing wit ye ke jing wa ye jing kuslai ke jing kuslai ye ke jing kuslai ye ke jing ardin kidan ke jing em ko jongki hoi kenrat ba dalam rekat bagi bahaya ngasem ki badan ki bahaya ngasem ki bathia pang hoi kenrat ba ngi ken mau kham tam e ni ka por nak benta ki tu baro ki bala mat ki jing ja ki basngosi hak ba ki la do no ki we ki bat hon jong ki kenrat ba hau ni nyang jing pang COVID-19 ni ken mau kham tam ye ki bala temen ki bala do no ki nong pet nong sumar ki jong ki ni ken mau ki klong ki kena ki bala do no ki me ki pa jong ki ni ken mau ki reu kan thei kenrat ba ki bam don lat da kum no ru ban pet ban i ban pendap biang i don kam juki kenrat ba ngin ong ayu kum ki brio ngim don bor kenrat ba ban kner ki ti ki jongi sekita baro ki badan kam yang jingrap reko kenrat ba ku Blei badan bor ngada duai ngada khot kerpat yemi ku pa long gamon ke jong me men pet men yu i kita men thau ki lat men kren haki brio ki badan marjan marpa ki badan haki jaka ki bakila banyarap bakila ban kner ki ti ke diang kila ban kner ki ti ke mon ke jong ki ko pa be ban ai ke jingrap sekita baro ki badan kam kenrat ba go jisu be go Blei badan bor ngada duai ngada kerpat yemi kenrat ba haki por ki ba bat ki ba sitom kum kini long ka mon ka jong me kenrat ba banam dan ka wei ru ka leu yeng anam dan I wei ru I man sem kenrat ba iban ye shem iban ye kendo ye ka jing ye ka jing kerdo ka ban krau kat ado banda kin sya ye ka jing tangan kin sya ye ka jing sliang re kenrat ba ya rap mami kenrat ba da ka bor Blei ka jong me ba men kren ha kita ki pala banyarap bikin kner ki ti juki bikin penbet penbiang ya ki don kam jong kita ba ro ki badan hang no ha ba ki don kenrat ba bengi ngim I re mami ko pa me yu I go kenrat ba nga IT kini ki e bro siki sangti ki badan bor ki jong me da ka ba kerpat me ko pa bas ngolem ye ka jing duai ki jungi to ngo kenrat ba ye jing duai bengi penher man la ka step ki penher man la ka met haki yeng haki sem ki jungi bengi duai nam ta ka ri ngi duai nam ta ki jem riu ngi duai nam ta ka ri India bengi duai nak berthei bro ko we kenrat ba da long ka mon ka jong me ai ba ka ni ka COVID-19 kan long kum ka jing pen de ki mat jong kita baro ki bam itu ki bam sngo thu bat ki bam man ban itu eme re kenrat ba yarap balang ba ki jing trai haki hospital lang ba ki jing trai jong ki doctors lang ba ki jing trai jong ki frontliners ki reu kin sngo thu kenrat ba ki e bro ki long tang da ka bor ka jong me ho kenrat ba shikin tien ngadwai nak mta ushakri jong me pastor iban ai ka khubor padeng jungi ka ni ka por kenrat ba ai ba ka khubor ka ben kren kan long ka bon na ka khet ki jing isnei jong me hi kan long ka khubor ka ban long chi sha ka jing bam ka ban tengi ka ban ai boringi kenrat ba ni ka sni ni ka jan met kum ta bangila ban yat ka ni ka tio ka ban wan baro shitio da ka balapen khlan yingi da ka jing bam da ka tien ka jong me ji su bi yang ye ka jing khot kerpat ka jong ha ka nong pop
Wat ho ya lat kelet kebenan shibun. Ngem nang ban pan kat ko bari biang kamon ke buh ke jong mi. Hari ko Jesu be ko Blei ben bor. Yakini ki ebro ha ke kerteng ke jong mi. Ngara iki si ke ket ke jing isnei ke jong Blei. Dak pengengej scam ba u Blei u pa jing u ba beneng un sngo ye ke jing duai ke jonga. Bat un jubab ru yaki ha ke kerteng u Jesu Kristus ngapan ngakerpat bat ngaduai. Amen. Blei un Kyrkhu yang ya ke jing syakskor ke jungi ya ke jing puli na ke tin ke jung Blei bat ke jing duai bat kum juru Blei un Kyrkhu yang ling ba ke ni ke jing ruai ke bangili sngo na I medak er khar ngor to ai ba kan long ke jing duai ke jungi ru na ke benta ke ni ke ri khasi ke ba ke jungi ya ke ba Blei un nang isnei ban sunran ban ya lambat ban don ringkat bat ngi iwe piwe para bengej mentangi lapoi skoi pat ke benta bat kata ke long bangin ya syakskor no ya ke jing slok na ke tin ke jung Blei hot kumbang Allah penbau na duk sedang ngismo komen shibun ba idon I pastor RF Kharshandi sajisin pastor ngi pdiang sngewbha Iaphi bat ngej Blei udon ko kubor ling ba jong phi ki para bengej bi baro I pastor I ya ke jing syakri ke jong I hangtei haka Robert Hospital bat ngam artien Blei haka ni ke sngi ke bekerpang ke bangi rakhi ke ni ke hospital sandi nginyo snguru I ko kubor na I pastor I jong I te haka ni ke por ngan khot I ba in ya ko kubor pedeng jong I Kabaning kong nga ay ke jingo siya Blei namar kadai ke ni kasngi kabakerpang kasngi Blei kabakerpang baka KGP assembly kalabu ya kani kasngi kabangi kom kibalang baro hapo jongka nginyo ban rakhe kerpang kabayadei ya kakam jongka jing sumar lani commission jongka jing penkia hakari khasi pat jang tia kibadan hapo jong pot jong ka KGP assembly ng ai Blei pi baro iwe piwe parlok nong ngap para bangit bait nadu kinong syarai jong ka balang kibadan ha ka KGP assembly kiba penia ki kam jong ka kinong kit kam baro pat kum juru na kamenta jong baro para nong syarai kibadan hapo jong kari Blei Kyrkhu ya ki para bangit bait baro
kiba up bat kiba sya skor ban sngap ya kani ka khubor jong ka kam jong ka jing pinkhia ka ba ka KGP assembly ka dan lengba jong ki kam jing sumar jong ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital bat ka weipat ka Norman Tunnel Hospital ka badan hajwai bat ki rural health centers jong kini ki hospital teng ai ki jing Blei Sashisin pat Iaphi ha ka kerteng badan bor tam jong tra jong i Jesus Christ. Dia kan ni kapor syo bangini ya syaprang man sya skor ya ka tien ka jong Blei. Ni dan ha kan ni kapor ya ki kam jong ka assembly. Ha ka bamanga kum u pastor u badan ha ka kam hangte ha ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital. Kumbai pastor selai lapan kan ma ka pasdang. Ilapan itu yang bat ila ai Blei kerpang te ngaru ngayang hang ni kapor ban ai ya ka jing pensyai katu kan ni ya ki kam jong ka hospital tiba ka hospital hang ni bat hapo jong ka KGP assembly kadan ya ka ban ai ka jing syakri te kumbai pastor nang yalam ila ai ka jing pensyai khendiat ka jing kran lamprang maka ni ka hospital hang ni ha shulong ka Dr. H. Gordon Roberts kala kot sya ka jingdap khandai phau khandai snem ha uni ubnai mat sementa usnem arja arhuwei ka arhusan tarik bat mentang ilanang yat bat setang khandiat teliki benai nang ni ngensa yo e ka ban rakhi ya ka jingdap shispa snem jong kani ka hospital nadu ba la seng yaka ha usnem kha khandai spa arpo ar da ki doctor missionary bat ki nurses ki staff nangta bat ki we di ki paranong tre ha gitu ki por dekat ba nang ya ki por jong kan hospital ha ka jing ya lenti jong ka bun ki paraman sim ki ba koridor ha gitu ki por ki la yo si sha ki jing syakri ka ba kerpang jong kan hospital om tang ha ni ka ri khasi jantia nrei ha keleng ki benta jong kan ka North East India bana keleng hapo jong kan ka ri India ki dan ki bawan sumar hang ni te kumta kalong ka hospital ka ba la slam bat ka bala rim ha kani ka ri India ka jongi hamtam ha ka North East India ka bangi dan te ki kam ki ba kan ka hospital nadu bala seng yaka kilong ki kam jing sumar ki ba ka ai ya kitu ki breu ki para mesim koridor ki ba ki badan ha pedeng jong ki jing sitom ki jing pang ki ba bun rukom ki ba ki ya kenduk ha kitu ki por bat om tang ki jing pang jing sitom ki ba kta ya ki mat ki jong ki ndre ki danru ki weipat ki ba kta ya ka jing im ka jong ki breu leng ba bam jing di ki ba myadai bat ka jing kot jing khia ki ba penpang leng ba jong ne ka kam sumar nado kitu ki por kalau long kejing syakri ba koridor namar ki dan bun ki beri ki bas ngausi ki ba khuslai ki ba pang ha ka jing mo jing perkhat ru ki dan kam ye ki jing sumar bat kumta ki jing sumar ki long ki ba krau ki ba yar hadu kata bat met bat mensim ki long ki badan kam ti kumta ki doctors bat ki nurses ki staff batre ha ka ni hospital nado kitu ki por hadu kini ki sngi ni syam ba ka kam jing sumar kalong kababon sertap ha kaman yarap ya ki para mensim ki koridor kum ki khun ki jong Blei hapo jong ka KGP assembly ngilapoi hadu umau jam ba khandai pu khandai snam tam jong ka jingdap jong ka hospital nadu bala seng yaka ngi ngemla khlam da perkhat ki para bangai bait baro ha ka balang hapo jong ka rikhasi jain tia hapo jong KGP assembly kemla khlam da perkhat ka ngin le bangin yo rakhi ya kan ye ka jing dap sis pa snam ka hospital kan sadap ha usnam arja aku ar dia do menta nganget ba le sinang ni sekhmat ka assembly ka penkre ye kita nyen sayo i nrei hapdeng jong ka bukum kan ka por ka jing khang jong ka shnong ka thau bat ka ri ba keleng ka perthai na kan ka pandemic kalau long sisya ka jing bangin yo ikilat man sedang ya ka kam nrei wala ka taru ngi kermen bat ngi duai ba ublein Kyrkhu ya ki para bangai bait
ki ba juya Kharshandi ki kam jong ka hospital na kapor sa kapor. But ngida kermen skemru ba ki por kini ki kindiat benai. Kan pau kadak jong ka jing rakhi. Kham tam ban sa jing kan ma ka jing rap snam jong ka hospital. Leng ba jong ki jing thumu ki ba ka hospital ka dan leng ba ka KGP assembly. Tingan nom mia thu lot hang ni ngai scam ba leng ba ka KGP assembly ka dan lagi jong ki jing penbena jong ka kadon lagi jong ki appeal ki jing kerpat ki jing pensyai jong ka ki ban sanang yai long hakini ki sngi ki kindiat por ki banang wan nang ba ki balang baro ha ka rikhasi jantia kin yo ya ka ban ya don ktilem ban rakhi ya ka jing dap sis pas nam jong ka hospital bat ka jing kerpat ka jongaru kalong ba kum ki para bangai baro hapo jong kari ba phinduai na ka benta ki kam jong ka hospital ba kanang la banyak syaprang niyo I menta ha kani ka pandemic na kani ka jingpang klam COVID-19 kanu ba sisya ka hospital kaya ya le sitom ban penbiang penbit na ka jing sedang jong ka laipo jing thia kalahap ban pentam ya kata sya ka saupo jing thia sya kan ripo hadu prapo jing thia bat bahkan kenang bahkan long ka jing yarap ya kini mensim ba koridor kiba wan kiba dan kam ya ka jing sumar tukum ta ka hospital nalor ki staff kiba la dan lupa kadang dan shu dan kam shu saki weipat kiba ka hap ya ka ban keniar ka kti ka jing yarap namar ka kam kolong ka dan kam kerkie tukum ka hospital nganget kum ka balang katu ka ni ki balang ki dan ho ki bangia tip ki bala kloi ban wan ban yarap ya ka hospital hak bakum kani kapor da kilat ki bakat ka baki dan ban Kharshan namar ki dan seki weipat nalor ki parang tri ki baladan baka hospital ka hab ban bu ya kata ka advertisement bakin long ki ban ai ka jing syakri ban yarap nalor ki kam ka hospital ka ladan lupa te kumta ka jing lot ru ka dan kam bat ka jing syakri khanang kalong ka ya stat te kumta ngi yo sngoru bang yo iru leng ba jong media kini kisni ba om tang na ki para banget ha ka balang ri ki dan ru ki para brie ba no kluit ha ba ki wan ki riu shimet ne ki para mensim ba koridor ang ta ki nakaliang jong ki wake departments ki seng balang ru ha kan ka por ki dan sibon ki betrilam na ka banta kani ka kam klam da khen ya ka nu ka jing ya pher ri baro ki trilang te ai ba ka jing doi jong phi baro ba Blei uba sya skor Blei tra jong ka kam un iPad ka jingpen khia ha la ka jong ka ri bat ha ka prathai ka bang ya kendo te tang gi ni ki jingpen syai ki ba khandiat ngai Blei Kyrkhu Iaphi ba la ka jong ka kam jong ka jing sumar hapo jong ka ri ka ba hapo jong ki po jong ka assembly ka khubor ha ka ni ka por na ka ktien jong Blei ya ka bangila ban syam na ka gospel kat kum Matthias kalong ka ba khandai ka khat ba khat ar bat kum ju na ka gospel kat kum Lukas kalonong ka bakhat nyau ka ka ba arpo bat ka ba arpo we ngan sim tang kat tu kan ni kin tien ki ba de ha kan ka hakini ki khat u Jisu u ong ki bakhya kem dan kam ya unong pen khya nrei ki bapang ken te pen khya ya ki bapang bat to ong haki kahima Blei kalawan hajan jong phi Blei Kyrkhu ki jing pule na ne ktien jong Blei bat ka Nongkren na kani ka Bible ka bangi ni shem kalong ka mission jong ka jing pin khia mangi baro ki khon ki jong Blei niyo I kelang saudong hapo jong kari hakadong ka snong ka bangi ni syong baka jing pen khia kadan kam ya ka jing em jongi hakimet hakimen sim bara ki jing mot jing perkhat ru tikini kilong ki benta ki badan kam ka jing em jongi lani ko ma chu ong bet tang siken tien ka jing pen khia ha ubriu baro shitali ka bamot ha ka jing em kane ka benta Commission jong ka jing pen khia kalong ka kam ka ba ai ka jing syakri ya ki para mensim ba koridor ki badan hapdeng jong ki jing ya kendu jing pang jing sitom
nalor ki jingpang jing sitom hakimet jing khuslai ki jing kit ki jing ban khia ki jing bamkot bor ki jing aksa jongki bat ki bakum kita bat kani ka kam jing pen khia kalong kabala don kabala rem bha ha ka prathai ha ka ktien jong ublei ru kaya thu kumta ladon nadu ki por ba men barim baja bat hadu menta kani ka kam jing pen khia kala nang yai kam don kilat bat kilenti kirukom sumar kibanang kampen stet banang yarap ya ki breu ki badan hapden jong ki jing challenge shop ni ki jing pang jing sitom bat na ki wei pat ki jat jing sitom ki bawan kum kani ka khlam covid-19 ka bamenta ki jing pang jing sitom ladangi perkhat nang no ki wan nang no ki sedang nang no ki kita langi pha cha ktien jong ublei ktien jong blei ga thu baki jingpang jing sitom kilawan syakani ka perthai nadu ba ubreu ulaha ha ka pop kata kalong kabangin pha cha kitab Genesis nin sian ha kitab Genesis langi pulie ha ka lenong ka balai khot wakhat nriu adu wakhat khandai namar ba ubreu lahap no ha ka pop kumta lawan ki jing jenjar la sngo thu ila die ba sim lala ban bat ya kata ka hukum kumta ula palat hukum bat ula sngo thu ila die bola la ile persya ka mon ka jong ublei bat kumta kilawan sibun ki jingmut bat kilapen khuslai bat kumta kilawan ki jingpang ki jing sitom bat ka jing yo ubreu bat kumta ter wat hadu ka jing Iaphi dia hakani kitab Genesis nong balai khat khan riu khat khandai ka ktien jong blei ka ong ba ublei u ong ha kata ka briu ula ong kumni da ka ba pen roi ya ki jingpang jong pha dangi perkhat sapang kini ki kentien balai ublei u ong kumta namar kita baro kilong ki ba ubriu ulaya jingai no nakamon ka jong ublei bat kumta ula ya ha kata ka lenti ka ba uperkhat nrei kamlong ka ba ukmi lenti banlong ka jingem ka ba dap biang kumta sawan sibon ki jing jenjar ha kani ka jingem bat ki jingpang jing sitom ki ba bon rukom ublei namar kata tien jong blei ge thu upli kalat bat udang airu ka jing maham yang iki breu bangim dei ban le sting lane ban le bom sit nyau ya ki hukum ki jong u ngide ban long ki ba ko ngo ki ba le renti ya ki an ki jong u blei khnang bangin lat na ki ni ki jing jenjar ki jing pensitom jong ka pop ka ba kta ya ka jing em jong iki breu te hang ni ngisyam habangi ni sya skor aktin jong ublei ni ko ngo ya ka ni buram ya ka ni le ya ka mon ka jong ublei bat kini ki an jong ka jingko jingkhia ru ki but lang habangi sumar bat ni buranti ya ki an ki jong ublei kata kalong ka jing sya ka bangim la ban yat lai ha ka kitab Exodus kelong ka bakhat san ka dukhat ka baar husan bat ka baar pho hunriu kaktien jong blei ka ong hangta ulabu ya ki hukum bat ya ka rukom ya ki bat hangta ula tenju ya ki bat ula ong ladamen sngap biang ru ya ka ktien jong utrai ublei jong me ladamen le ru ya ki hukum jong u da ka barakhi ki nyam ki rukom jong ubaro ngan om dabu hami ka weiru ken na kita ki jingpang kiba ngalawalam halor ki Egypt naba manga ngalong utrai uba pen im yami
kini kintien ki ba Blei Nongkren ki long ki kintien ki ba dan kam yangi bangin syashkor bangin sengap bat bangin le ya kata ka ba Blei ulaong ladang iko ngo ipendam hamon jong Blei kinumwan kini ki ai baro tekumta hakani kaktien jong Blei langi puli ka waipat ka jingja ka bayathu syapang uwei ubrio ta kurteng una aman in siam ha kitab ka baar kis iem kalendong ka basan ka dukhat ka peningkong ter uniu na aman ulong unong yalam sipai hapo jong usiem Syria nrai ulong wap dan ka jingpang yang tholi dia kani ka jingpang yang tholi jong u kalong ka balapen kuslai jibon ya u ya ka tengah ya ka yang ka sem jong u nrai hapdeng jong kata kapor hadien ba ulong unong ya lam sipai ubala job thma bon ki thma bat ularing meraru ya kikon Israel bat ha kani kapor la ya thu ktien jong Blei bala dan ko ka samla ka bala syareng merau bat ya ka ba ha ka yeng jong ona aman kani ka samla labu ya ka bakan long kanong yarap ya ka tengah jong ona aman tikum ta kani ka samla Israel kala syakri hak ya kani ka yeng jong ka tengah ona aman bat kayo i ba ukenrat jong ka na aman upang na kani ka jingpang kumno kani ka samla kamla ban set ya kani ka jing shisha namar kalong ka samla ka batip yu Blei ka mani yu Blei ka ba e yu Blei kala ong da ka mensim jaga jing slur lada ukenrat jonga kai thu kata ka tengah no aman ko kenrat lada ukenrat jonga un let banya kendu ya u brio jong Blei nong itu lupa ha Samaria bat un penkia ya u temas ni asngau ya kata ka jing ong tengah na aman bat syakri jong na aman kilayat hu bat na aman kum tahi ula pentip sus im Syria kum ta us im la bu da ka jing tho sundan da ka siti ban tho sus im Israel bat kum ta ula pen kre yu na aman ru ban lek yalam da ka kenhun bat ki jing ai sngewbha la pen kre lupa te kum ta ula lek bat anda ha bala lek la pha ta ka siti us im bat us im kum ta ula yo pdiang ya ta ka siti us im Syria us im Israel bat kum ta ula pha ya ni u na aman bu le ya kendu ya u Elisha bat haba ula lek hadu janting kong yeng bat kinong bot jong u ila ya thu e jing dan kambaro na kamta bu na aman dan preng kata ka jing sitom yang tholi kalawan ka khubor nau Elisha bu la pha ai wei nong lam ktin umi na la yeng ban ya thu ang ta haplau ba ong ke medan kami ka jing pen kia khilet sum nyau sin ha ka wa Jordan uniu na aman ulas ngubitar kumno habang lawan hadu jan tengkong yeng ru udang ai pemanda kan ni ka kubor hajin syau la de ban mi ban ong ban duai bat ba un bu kti ba un duai ha Blei jong u bangan yo khia la ban pdiang ya kata ka jing pha lengba jong tau syakri jong Elisha tukum tau lok re ban lek no re hadu ba ki nong but kita ka kata kan hon ka ba ya lam ya una aman kita ki nong but kila ong kila pen ko ngo yu to ko ngo se habau lo ong syakri jong Blei tang ba men lek sum ha ka wa hadu nyau sien ba men khut men yok ya kum ta hadien lo ko ngo lau la lek kala long shisha kum ta bat haba kala long kum ta ulas ngo yu Blei jong ki Israel bat kita ki jing ai smo bahau la kre ban ai yu Elisha nrai Elisha tre ban pdiang ai ruem namar u ai ki jing syakri nam ta u Blei kum nu un pdiang eki ki ba un pdiang bainong mo kata kalong brie jong Blei udan ya kata bat kata kalong ka ba u Blei punan kam yu Elisha brie jong u Blei bom dan kam ya kano ka dor ka ban khen na ka ban ta ban syakri u Blei ha ka kam jing pin khia bat ka kam ya thu lupa
Tika ni kapan kan mau yang iru bahagi ni kisngi ki jongi. Ni don kam ya ki breu ki jong ublei. Ni don kam ya ki nong sumar. Ni don kam ya ki nong yarap. Madah bang idon kam ngi wat keleng ki jing yarap. Henrei. Larang ngi wat shuana ublei. Ublei uple ka lat. Madah ba ublei uple lat. Unle ru ya kata. Habang ngi wat ya kata. Da ka jing terang ka jing seliang ka donut barok. Da ka jing ai tilut. Da ka jing nget bangan yo pdiang na utau banga ngawat. Ta kalong ka jing dan kam ka jongi hakini ki sngi. Kikon Israel. Habakim ko ngo yo ublei. Kidan kipor kibakim ko ngo yo ublei. Iyat lakamon. Kile lendat yo ublei. Ha kapor baki bet kibiang. Nrei kaktian jong blei ka ong kumno. Kitab Kronikal ke baar. Kelenong ke bahnya udkot arku ar. Kikon Israel. Hakata kapor kila phal lendat na ublei. Bat ublei ule kumno. Ula walam ya ka jing sneo. Kata ka jing sneo barok halor jongki. Kaya kata ka jing sneo. Kilawan bon ki jing aka jing jong ki khun Israel. Kata ka jing long stelir kam dan syuk layap pat yapra. Lumar jing mot ki jing sitam ki jing pang kom ta ter. Ndai namar ba ublei udang ya lagi jong ki breu bat kom ta ukhot. Kadan ka jing kermen ya kan ka jai pen riu. Yang ngiru ha kini ki sngi ki jing sitam ki jing pang ki bon ru kam ka perthai ki lanang kharoi. Kilar ru kidang ublei uple, ndai bamdan kilat ublei uple. Tahap deng jong kini kipor kawan sa klam kawan sa kijing pang kini sini babon. Ndai ublei udan hap deng bat lagi jong ki breu. Laki wat biang ya utrai kinsyan. Ha kani ka kitab Kronikal ke baar kalau nang bahnyo dekat wakat ar kat saw ngan pule tangkat tu kan ni dekat tangkat tu kan ni bentar. Ublei haba ul syashkor ya jing duai jong Solomon ong ngalayo asngau ya jing duai jong me. Tukum ta ublei ong kumno yung Solomon ong kumni lada ki breu jonga ya ki balakot da ka kerteng jonga kin penrit yala die bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phai no na ki lenti bamman jongki kum ta tingan sngo na beneng bat ngan map iki pop jongki bat ngan penkhia ya ka ri jongki ublei haba ukren ya kani ka jai pen riu. Ukren ya lagi jong ki briu. Ha kini ki sngi. Kabalong ya ki briu ki baula thao yang hab Iaphi. Ru kumju. Kaya ki badan kam yangi. Dan bon ki baduai. Ki long kumi ki long kapa ki samlawat ki kena. Habawan kini ki jing jing sitam ki jing ban kia ki ba jing septiang ki jing ki jing ki kat sepa pai mo. Blei usha askor ya ke jing duai jong kita ki baduai. Isyakri ki jong blei ki baduai. Ki ba ai tilut au blei ki ba duai ki ba phai ki ba tholut au blei. Kani ka perthai la ka bha la ka sneu la ka sitam la ka pang ka bawan banlen shop ni phai sho blei. Ka deh preng jong kani ka por ba blei usha askor. Blei usha askor. Usngap unum syak banlen shop kini ki jing pang jing ki kelam bonjat yang i breu habang i phai sha ublei aktien jong blei ka ong ublei ya ki ba uet usneng bat usempat kalong ka jing sisya ba ublei umsya yang i bangin suya cat habamon pidan ki por ka jing ka jonga ka jongi halagi jong ki jing ya kendu ila le sting ila ya ila perkhat ka bangi perkhat are nda ka kan mau klek ablei maaf yang bat apa piduai ha ki jaka ki bari jong pi ki kamra ki bari jong pi ha ki yeng ki sem ki jong pi ha pi dana ki kamru ha ko piduai haman sim hang ta ublei sha askor ya pi ublei pen khia ya pi ublei ai bor ya pi kasam ka ba san pho ka khot ka ba khat san tien jong blei ka ba blei ong bat to khot hanga ha ka sngi ka jing jin jar ngan pelat yame te men pendan buram yanga
haba ublei ule isne yangi nginam songo ya ublei nginam ai ke jingo sya ublei nginam pendan buram ya ublei oh anda ngakot dengan sasyakri bahai ublei mentahi haba ngadang pangru ngai ngo ya ublei ulah sya skor ke jing duai jonga haba ngapang haba ngaduai haba ngakot kerpar ya usah skor biang-biang yang ngau yarap yang ngau dan nasendak jongati nganom ap andang ngakot ngan khia man syakri ya ublei mentahi ladang syakri ya ublei ka jing khia menta ka dan bat phi haka gospel Lukas nang basi pho dekat khot ka bakhandai ka bangia layo sngo mene bala puli Jisu ong te pen khia ya ki bapang bat to ong haki kahima ublei kalawan hajan jongpi ikan mau Jisu ba upa ki senran bakin let yalap chumpa la pa su ong khelet ndayu airu ka bor haki da airu da kata daningin ganingin syama ka gospel kat kum Markus nang bakat riu kat ka ba khat san ka khat nyo khat pra nginum puli lot yakine tanggat dukat ni habau Jisu pa ki senran uong kum ni kini kidak ru kin but ya kita ki banget ha ka kerteng jonga kin ya be no ya ki ksut kin bu ya ki kti ha ki bapang bat kita ki bapang kin khia kalong jing sisya ka bakrau ya ka bangi ngilamat kum ka balang ha ka rikasi jantia nadu ba ka gospel kalawan ublei simla eno yangi ublei lawan da ka bor mun sim bakho jong pentemai bat ha ka kerteng ka jong Jisu la bekno iki ksut ki bor ka jingdum la pen khia iki bapang kam dai tang ka history bang ya thu chapang jong ki nongbut Jesus Christ lan ki senran lan ki apostol haka jinget ke pidan ka bamanga ngadan ka ki ba utrai ulaong kanlong bat pi ha pidan ka wai ka jinget ha ublei jinget ka pi ai pilot ka jinget ka mut kumno da ka donot baro pinget da ka mensiam baro da ka jingmut baro da ka bor baro da ka jingim jong pi baro compare pilong kumno kumba pilong ha pidan ya kan ni ka jinget ha pi duai kan long bat pi de kumpa ublei ai ya kan ni ka jing light lut ka jing slur bar ka jing la ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ki bor ka jingdom ki bor ka pop syaitan Jisu la job halor ka ding phna ka ding phna ka long kata ka bakut ya ka jing yele baro ha ka jing em jong ap jong phi ka bau Jesus Christ udai ban pendap ha ka ding phna ban pelaj em yang Iaphi na ki bor jong ka jing pang jing sitom ki jing khrau baro na ki bor ka jingdom syaitan ka pop ki bala le dan bor yang ni ka jing em ha bau Jisu wana ka jing long brio usha sitom nrei kumukhon jong ublei ai ti la ka jong ka jing em ha ka ni ka met ka ba uan ban pen ba kini ki jing sitom baro ya ki ba ulasya uket na ka banta jongi halor ka ding phna ikan ma bu Jisu kren ki jing kren nyau sen ki jing kren halor ka ding phna inam pulilut ya kita bat kitu ki jing kren ki bau Jisu la kren halor ka ding phna ladangin phai tangkat tu kat ni ngan pule lengkot gospel Lukas lenong ba ar khot ar okol lenong ba ar kulai khot lai pusa ka baning kong ka bu ong halor ka ding phna ko pa to map yaki na bakim tip ka ke bakile kata ka de ka we kalong ka jing map ka jong ublei ban pen khia ban map ban chu weng bet ban chu klet bet kata ka de jing long khoi jong ublei ban map teng hangi briom la map shu ban yu nong penyap briu le yu nong kam sniu kalong ka ba lahap ban ya penrem ndai manga ma phi ngi langai au Jesus Christ ngi dan hok ban penrem ya ki we yamla ngi ki ba Kristan yamla ban penrem ki we ndai ngi haban pen ka jing shisha ken ka jing map ublei tadi ka divine healing ka ba ar Lukas ar hulai khot sau hulai bat ha kan ngin syam
bu Jisu ma bru yo tu wei dakai halor ding pna bat habau lama yo uong hakani ka sngi men long lembat nga ha paradise upan ma piu tu brio nong kam snio ka balai pat Yohanes nong khat khandai akun rio uong ni la ka keme ka ba ap ha trai jong ka ding pna bat ka wei pat ka meri bat ka meri nong magdalar kidan nang ta lo ong la ka jong ka keme ko ka brio tu kemi ya lau khon kata kalong ka bau Jisu ong kabas sao pat kalong ka ba habau Jisu ulas ngau terkhong kamet ngin siam ha ka sam arku ar khat kharsan ba kabor jonga kalar khiang kum uterwiang khieu sam handre khundai khat ba ar ong kila ai ru hanga ka ksang banlong ka jingbam jonga bat ha ka jing sliang jonga kila ID hanga da ka sirka Jisu ong sliang ka med jong ula terkhong khat deng jong kita ki barok ki ba usha ngasliang bat ka jing sliang ga jong Jesus Christ ka long bala terkhong deng jong kata ka pola sung thu ba de baula pendep ye ka jing thmu jong Blei bat baun hap IT no ila ka jong ka men sim sho ukpa bat kata kawan ka por ka ba ula snow shisha bala ino kalong ka jing shisha namaru Blei ula hau Jisu baun pendep ya kata kalong ka kam jing pen khia jong Blei lada Blei lada haba Jisu la snow bala sha ino hau ukpa wa habneng kadai ka jing thmu kain ka to ka ba Blei ula ino sim pet shu sha Jisu halar ka ding pna namaru Jisu ukit ya ka pop jong ka perthai usha ba Jisu unkit usha ke jing sitom ba unsha usha ke jing barok bu de ban sha Blei usngap jar umpet kom ta ban pendep Jisu la sung thu umbak tin jong Blei ka la tho bat uong ngasliang tani ke jing sliang ka jong Jesus Christ ka lang bau ai ya kata ka ka jing im sha ngi bat la tor khong khat yila de bat dan shu la ai lut kom tau long ma u ka ka jing im yangi bat habau la pendep Yohanes nong khat khandai lai pho bat Lukas arkulai sopon rio habau la ong la pendep bat ko khpa hakiti jong menga IT la ka men sim kini baro ki nyau ki jingkran ki bau Jesus Christ lor ka ding phna ka ding phna ka ba Jisu la sha ashtam asnam ka ba mi na ka met jong u kini ki nyau ki jingkran jong u kilong ka jing penjana ya ka jing im jong ha ba jong phi dara mangama pingi bread lot lagi jing jong i jingket jong i jing im jong i IT thmai Jesus Christ ni bread lot ak jar ka ding phna utrai phin yo ka jing pen khia par na ki baro wala da phim bread lot ila de phim IT lot kum lo Blei un pdiang Iaphi pidon kam ngadon kam ban IT lot kom ta kan ka khubor ka mission jong ka jing pen khia ka ba Blei utmu na banta jong i Jisu hi ula pendep bat ka hima jong Blei ka dan kita kidak jong ka hima Blei ki dan bat ngi hapa mangi ngi yalap ya ktien jong Blei ni hikai ni athu sikiwei ni dwai nam ta ki bapang Blei udan ya ka ban pen khia ya kini baro bat ka ba khaddu ka ba khaddu kalong bang ni phai sakani ka kam jong ka jing pen khia hapo jong ka assembly ka hospital ka dan ki wei ki hospital jong assembly ka Norman Tunnel Hospital ki rural health centers bat ki wei ki hospital ki badan hapo jong ka ri bada ka perthai ka ni ka mission jong ka jing pen khia ka dei ka ba Blei ai lengba jong kita ki ba Blei khat ban yalap siapang ka jing pen khia ka jong Blei ban yalap ban hikai siapang ka jing pen khia jong Blei namar ka kam jing pen khia ka dei ka ba krautam bat ka ba bun na kini ki kam ba Jisu le ka dei ka jing pen khia ya ki breu Jisu la pendep kumbau la pule ya ka kitab Isaya kalnong bandru kuwei bat andau la de pule la ong la pendep hakani ka sngi ba pisa skor
la pendep yaka bat kumta ula le yakata baro hadu ka bakut ke jing im jong u Jisu utrai jong ab jong pi long mau nang sumar ki kita ki jing tho dawai Jesus Christ bau tho tien jong Blei lo tho ki ki prescriptions ki bau Jisu prescribe na ka banta jong pi pin yo pen khia dan bon ki banta kan ki tien jong Blei kan ni testament bau Jisu ong ki ba khia am nan kam nong pen khia ni ba pangken dua ya kerteng ka jonga pen khia bon ki rukom prescriptions ki ba per tangkawe ki jing tu ha ka kerteng Jisu ta kan ka bau Jisu wan khnang nak banta jongi Jisu wan nak benda ban pelat yang ini nak bor ke jingdum syaitan ka pop ban nak jing Iaphi ka badan kam yang ini menta kalong ban ngai ban pdiang ya Jisu kum unong penem ba simet jong jong pi jong ka yeng jong pi jong ka jing em jongi jong ki beriu baro ha ka perthai namar dei ma la pen yo kan ti hangi nadu kan ka perthai syong basa ba walangi dei banyak lengba ki jingpang ki jing sitom ki jing ki babun rukom ha kan ni ka jing im ka bangi dang dei banyak henrei ya ka jing im jong aba jong pi Jisu ula dep seus pa da ka dor ba ka kuna ka snam jong u wan sait khu yangi na ki pop ki jongi baro kani ken ka de ke jing pen khia Blei ka bajanai bangin yo rung sya kata ka hima ka jong u Blei bat balalait par na ki jing sitom baro ha ki bau syaitan ka pop ka jing yap kim dan bor syu hangta ba u u banget ha u Jisu nadu menta unyo ya ka jing im ka babam jukut Blei Kyrkhu ya kan ka khubor ka bang sya skor to ai kan long ka khubor ka mapi ha pi sya skor pdiang yaka dam duai bat IT la dilut ha Blei pen yo na du menta nang ni sakmat ka jing im ka bakum nu Blei ai ha pi sedang menta hi nak benda ka buram jong Blei amen Blei Kyrkhu yang lingba kan ka khubor ka ba mangi la yo sngo na I pastor sajisien Blei Kyrkhu ya pi pastor bat ya kan ka khubor ka ba phila ai hapleng jungi ka jingdwai ka jungi ka long ba Blei isnai ban pandai ya kan ka khubor ha ki dot not bat ki men sim jungi iwe bat hoi pastor ngi pha ru ya pi ringkat bat ki jing Kyrkhu ki jong Blei unda isnai ya ka banang yai Kyrkhu ya pi ya ka ministry ka ba ma pi pitrei bat ya ka yeng ka sem ka jong pi hi baro ka we ki para bangej bi it baro ha kan ka po ngi lapoi sya ka bangin penwai no ya kan ka jing syakri ka jongi bat ha ka bangingen penwai no ikni ka jing syakri nginya shimben talang ha ka jing ruai ka ba ars pa san pun riu nginya ruai lang ya ka jing ruai ka ba ars pa san pun riu bat hadin jong ka ni ka jing ruai ngan kerpat ya I pastor sajisin pat I pastor RM Kharshandi inbu ka jing duai ka belingkot bat in pelat ru ingi da ka jing Kyrkhu penwai Jisu langulok bakordor Sya Jisu ngayai pai ngala sopan yo lambaro Sya Blei ha jing duai jing sukanungi juduno kanungi syusakus lain namar bangim treban walam lut Blei ha jing duai
chu shem buồn kia jing jen jar ki jing ten jo bat khus lai men tang a shem lat ban yo lai sha u blei nga le du wai hey ngin shem u lok ban shan ya bas ngau lam yang i klem wai Jesu trai u e thu ya nga bat sha u ngan le du wai nga lat lot bat kya ka jing ke bun sin ya ka pom nga brai tang u Jesu lok ba kordor nan bred lu da jing du wai le ki lok jong me ki ke la yo thu blei da du wai ha ki sang ti klan un Kyrkhu yang i barok lam da wai Tong ini tuai. Ni ai ke jinggo shame au Blei bala baro. Blei budan bor halor ka beneng bat ka khando. Blei bo shong ka beneng she jrong ka khet ka jong me ka ting shan ki bo bom jukut. Bar me jingo arsut yangi ha ka ni sla khando. Me long Blei jongi ni long ki breu jong me. Me yo I kan rat ni sha shi tom ha ka ni ka jing im. Nei mem shim la ino me wat yangi me pen kre e ki lat na ban ta ba men yo pen impat yangi bangin yo ban long pat ki jong me try na du ba melawan ma me mela pelaj mrau shisha na ki jing te jing khom ki bor jong soitan jong ka pop bat ki jing sne wo pon rokom ki ba pen kharoi ki jing sitom jing pang jing khuslai ki jing e ki ba mangi ki brengi mat kan ko prathai nrei ngi sngo scam ko try mangi dan ya me menta ba me melawan na benta ki bapang mela ong to wan hanga phi baro ki ba thaj bat ki ba khia ga jingket tengan pen jam ya phi ni ai ngo e me try kani ka por bang yo kom ka balang man rakhi karpang ya kani ka sngi Blei ka ba karpang jong ka kam sumar hapo jong ka KGP assembly ngai skema try Kyrkhu la ka jong ka kam ka jong me ki ki baro kinang ya sha prang bat ngiru kum ka balang ko konrat ina ya kner ki kiti ba nginang la ban ya trei ban kel lengkor ban yarap iwe pat baro ki trei lam ya ka ban pen ba kita ki ba e yo Blei kita ki ba melakhat do da Kyrkhu konrat baro ki be trei lam ya ka kam sumar jumpen ki apo kari kin yo ma ti ka jumpen ki Blei ki jong me aba ki pendam ha ka mon ka jong me dos ngau ki jing duai jong i ko try pdiang ni ka bangu na ba kerteng ki jong me Jesu ngi duai ka jing et ba jong Blei ku pa ka bana bom jukut ka jing sius pa ka jing penem ka jing penkhia ka jing ai ba dap biang Jesus Christ ba utrai lamba ka jing selok ka ba ai jing tengen jing hon jing bachat bor bun sem ba khoi ai bi jing Kyrkhu lai ha wei Blei bodan bor baro unda Kyrkhu lang ya phi la ka jong ka kam jing sumar apo ka ri ba kelang setlak ka perthai menta shadow ki ba bam jukut amen